Karang Sakona Youth Organization menta kasngi kala penhap perdano ya ka football tournament jong senam Arjar Arpuwei. Ya ketika tournament lasdang nadu ka Shitarik Risau, hakabaki kenhun lanegi tim ki belaiwan Shim Benta, kiladon kumbakan riu teli, na kite ki kan riu teli ki tim, ki belapoi sya ka final ka belayak hun menta kasngi, kata pedeng ka JS United FC, Persya ya ka Race FC. Hakabah ketika jingyak hun, lara ya ka nam ladu da ka Race FC, da Shigo Lanot. Ya ketika tournament, la kershan bat la baiting ka da uba Jemberson Marak, uba day uway na ki Riau Paukmat na kathan Jirang constituency. Kat kum ka jingkren utay uba Jemberson, ulayathu baka jingtmu ka jong kalong ban kershan bat ban kentiu ya ki kun samla jong kathan, ha kaliang ye lek kai bol bat kiwe ki jat jing lek kai, ne ki sap ki pong. Shu ula ong ruba namar baka madan ye lek kai, kampat long ka babit ka babiang, na kaliang ka jong unsa thau la thau lenti, ban penbhano ya ketika madan. Ha ketika tournament, la saki da uba Jemberson Marak kum ukongsan, usamla Ajit Makri presiden ka HANM Bernihat Circle kum usembut kongsan, lawan ban ya saki bat ban pensngan langru da ki Riau Rangba, ki bakentup ya uba Alfred Lengdo presiden ka HYC Western Ribhoi, bat kiwe de ki Riau Rangba, ki long kemi, ki paj ba nong snong jong ka snong Rang Sakona, bat jong ka snong ka Marjan, ki belawan ban saki lang ha ketika sngi. La pensyong shit bat penipu iping ya ketika sngi, da ka jingwan Shim Benta jong wei ukaitor, ubala pau nambha ha kari khasihi brok kawei uba Anthony Kriam, ubala pensyong shit iki paj ba da ki sur jing ruai jong Ngakum Jemberson Armara, basong basa anis nongi Rang Sakona, dengan kumui nong yalam nong paj ba, te kuat ba long tournament kane betaru kuat balong ki kun samla mo ngalo kum nong yalam don ka jingba khli dah kit khli ka jang tasu samla amar ke jirang kun si baro gowe nga UI balong lor ki post mo kidang duna nga kubrang ba nong yalam te ngai development bagher ke bon ki ba naglang comment ne naglang nong yalam bun ki balong ki la ka jong don jingbut te nga kubrang ba uwi balong ba pasong basa hani te nga don madan hane barit te nga don ka jing wandur pan berkat yang korba thia korba dam korba lake korba wan korba song don ka jing mut jing berkat don jing thumu kamtam gidi samla mo ki bun ki bastat hane ka don ka jirang ka dong jungi baro kowe ke jirang kursi baro nga kumong baro ki berthei te nga keren be halor ka daga kursi chila jong tengah kumunong yalam gede ba tengah kuat ke berketul kini ki samla kamtam kini ki samla ba bun ba kesap la talent te kini ki tournament balong basdang te nang ni sakamat te ngai ka khadru tli kisno ngai first time ta long tournament la jong organize la jong sponsor la jong te ngai mata khadru tli kisno ngai bun ba sap sudah bedun ke talent sudah tengah kuat king balong kini ki kuat berketul kini nam te skaweru nga te kini tournament amde basa kodo tangane beta kini ke tournament bat beta nga pula de rai la de ong kini kinong organization barakon nong yalam kini sports club ro kini badan gede tangrit te dang bag next year ne hadin la ada kijingya trelang bat kini ki samla barok nga kerman scam kini madan ro long khampasusu hakne skmat bat nga thumuru bania pelong tournament mo in island kinik samla man gasnem ngan pelong hane te nga kerben scam long sa sin bat man gasnem next year ru in gedu biang kemne te ngidap na gajing sukmen ga bakraw bon yi ba ya kum gene ki program lale na ga ta kajing kiu ga kun samla bat kumbang yi ru na kaseng saka sport department di sarkar ba kajing kia halor ki kisap ki phong ki samla bakidon subun ki samla ki bakidon yang jong kisap ki phong rai ki miu alat pat ban kiu sirong i pe ki we kiri ki nuksang i balada don kino ki player ki beton sap ka sarkar mardor ka lek ban kendu ya ku gitu ki bro ka kloi ban kentiu ya ki tengah kerpar ka skram megalia balengi duna ki player ban mi naga benta gari naga benta ka state
Kasisya kalong bangibun bagi player haki tentang kecerot. Bayi nakal yang ke sport department jong ke sarkar kamjuan sa profil kasusong jong ke office. Jadi nakadagadaw ngai ke jingero ru yo ba Jamberson marak baju tray barabor nakabta kabahaga miat jong ka jajun riu kabahaga miat khamtam e jong kane ka thanjirang hi jong ibro kowi kerman skamba kane ka program kade ka jing sedang kerman gidang isu syuru ya kiwe-kiwe ki bentag ba Jamberson tray marak tingi nagalyang kasang idon kat i agano ka por ba idon kam yangi ikloy ru kane tray lang. Kaputbol kade kama kodong kaputbol kade kama kaputbol boleh bersama kasih kapan kasih bersih sambil doa ya katong kasih bersih sambil doa ya katong ba trong là chính bên kia vì ta chính bên kia sân màu ha ba trong là chính bên kia vì ta chính bên kia sân màu ha chính số si ba rem si ma chính ya le bang ra dan say Inna yen hakapo Ronaldo kung Messi Dito mi nala kari